Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. MLA jongga Ranikor constituency uba Pius Marwin haga khalai tarik Urisau Arjar Puar ulapli paiba ya ke yeng school balasana thamai jongga government LP school kabadan haga shenong konjoy kabadang hab hapo uput usam jongga Southwest Khasi Hills district haringkar ke jingsa kilang jong sub divisional school education officer ke Southwest Khasi Hills district uba DG Nongsiet ki officer ki nohikai bat ki khna puli jongga dia school Laong bayi kani ke yen school ka batmai la pentri do wei kontraktor ubadai na kani hi kesenong konjoy ha ka jinglot ka balai phnyau laktingka ha ka jing sisa ya kani ke yen school la dei ban sisop tang da kiten sob yeng hanrei une kontraktor ula pensina da ka batap da ka dobilat nakaliang jong uba Pius Marwen ula a ka jing yaro sikat dei e yau kontraktor ubala tre bha ya kani ka kam bat ongru bakani ka jing tre hok jong u kalong ganuksa ka babhai ki wi part ki kontraktor Uba Pius ulai tu bakarani kor constituency pedon riu teligi school ki bedang dei ban sena pen ba kenang bagi kena school kinyo ki silam puli ki babha Hai sang saya dapat musim daga ni sokmen taksi wan ni ha konjoi bangi yo ban play ya kenika yen school ka mai ka government LP school konjoi hoi kala don tengka building ka yen school ka ba akpor ka manfra unrei kadon kecing namar ba ka yen school por ba ki khas ko ki ma su ban yo ban let cha yen school namar ba ka jaga song ya ka yen school kalong kepala ka ngirap ka musim sukmen ta kasi ngakaliang ka government kabala ay ka sanction ya kani ka yen school ka ba lai punyolak patni ai bleru ya ka ni ka NDA government kabala simkhya na kamta ben kentiu ya kini ki yen school jok ki government baro benyo ya ka repairing apo ka jelahi baro kawai bat ngaso ai ko be kerpang ba po ka konsumsi ka jonga po karanikor ngiyo new teli benyo ya ke school kum kane ka ba ni peli mentah de kinang don sa kiwe ki badangsa de kumbangala dep ai ka jingkren ya mentah ba ya kitu ki badangsa ru na kaliang ka jongi rekat ba ka bor de office ngin sapet ya kitu ru benyo benchna bah ya ka school kum ka jok kapor ka jingilong ka ba mentah mangitip ka puli ku peti ka dei ka ba kongsan hakini ki jok ki por ki mentah lada midon tangga school unton yang school lu kalong kabe bat ni sungu kemen ba kani ka sarkar kala sim kia benyo ben peru baro kani ka yang school kabadai apok ka government bat sakweru ba kinohi kairu ka ba ihap bendon baik ha ka to ka school dingi i ba kani ki school akni ki dong ki thain ki jongi menta ba baro ki government school ba kinohi kai ki yadon de kano kacing Irap na kampa ki longyeng longsem ki badok ki basuk kamtam kimla ki kimi ki kwa kimla ban pasul school sa jingai dari lengba kajing simkya jong ka sarkar ba mata ba ki khon ki ti ki jong ki mukila ban pha ya ki school ban yo ya ki tinggang start tang hapo ka sinong ka jong ki tingi sngo ban ai ku bleiru na i kontraktor ba teseng marak mo di bala Trai bha ya kane ke yang school kumba PE ka kum ka sanction yong ba ngayo ya kali na i ba kadai ba ka jing tap jong katil Ndrei kumba PE dalam jong mat ba kini kane ngiyo da ka slap mo kabala ne sirta ba ladangi one slap 1 euro teng ngim don syuk ka jing dik mo ka jing simkhya ka jong i le se na ma ba ini ba sai ru dei hi na po ka rai snong nang ne de lengba ka jing trai bha ka jong i nget ba kiwi ki yung school kan bu ya kan nuksan ma kan ka kam ka ba ile am na kamta le se na kamta kano kamta ka ba yo nong mo re na kamta ki lawi
jong ki kena school lama ngiyo ya ka yin school ka ba dia aku jok kapor ngai kublai ya SDS iu jungiru ba di genosid iba la pelat ya kapor ka ba kodor ka jong i ban yawan lang bet ngi ha ka ni kapor de ka jengwan ka jong i ni kapor ka ai men sem ya ki kena school ka ai men sem ya ki noi kai ka ai men sem ya ki snong ki thau aba yedai khantam aba yedai bagi school ba pej na kalyang kesoka.